Ba paisan, kate hini da chlai ka um, da chlai ka wah ka khian baroh. Da bun ko. Ïoh ma kate ïoh. Dap kari lut. This is the problem. जिसने ये टनल बनाया, सलाम भाई, आपको मेघालय फिर आना पड़ेगा। यहाँ में फिर टेंशन हो गया। And hi, morning paidbah paisan. अभी हम पहुंच गया सोनापुर का टनल का करीब। ये है, गाड़ी फंस गया इधर में और तो टेंशन हो गया। अभी बारिश आ गया इधर में, देखो, देख, पूरा माटी आ गया। तो ये सरकार अभी थोड़ा अच्छा वाला रास्ता दो, नाला दो ना, तो कम हो जाएगा। इंजीनियर भी ऑनलाइन नहीं चाहिए, ऑफलाइन वाला इंजीनियर चाहिए, जो उसके पास दिमाग है और इसको रोक सके। ओके, लाइक करो एंड फॉलो करो। Thank you. Tu gari da sah ko, daw la dang poi. Da toi por chna tunnel kine, ta chdu chne nupun. To. Hello, paidbah paisan, kate na Hygum Shnong, hini ka National Highway. Kaba da ïoh beit chini sha surok pat. Da wan i Murumsong direct hini ha surok, tang gari khian la lait de. देखो इंजीनियर जो NHAI वालों जो काम कर रहा है अभी, देखो इधर में पूरा पत्थर आ गया। तो आप लोग JCB ready करो, क्योंकि अभी आजकल बहुत ज़्यादा जाम हो गया और छोटा गाड़ी के लिए तो तकलीफ हो गया। तो लाइक करो and subscribe to my channel. Thank you. है ना? तकलीफ। खाना भी नहीं खाया ये लोग सब। अभी सन पाइक करते हैं। यहाँ में पूरा पत्थर आ गया, जो पत्थर चाहिए बोलो, 1 टन 2 टन सब है, लेकिन NHAI वालों, आपको एक चीज करना चाहिए। तुमने कॉन्ट्रैक्ट लिया रास्ता ने, ओ, dok blang tohkit ko um ne, ïoh der tong klam ne, ओ साला, pait juta le edit. National highway पूरा पानी आ गया, देखो पानी, पानी, तो नाला भी नहीं है, अभी ट्रक भी फंस गया, देखो, JCB एक ठो है, साला, इलेक्शन हायो, देखो, डंपर मेरा सामने फंस गया, साला, इतना जस्ती फंस गया। Um chlai ko kate nani na pok, wari, lai ko che National Highway, kani wanrah ko ïa ka jingma, ïa kani ka National Highway, wa ïa ki bru yong i. JCB लाओ, JCB। देखो, देखो, ऐसा स्लिप है। और करो, स्किल आएगा, स्किल। तो बड़ा, बड़ा पानी है। सब्सक्राइब करो, ठोको साला हराम। Paisan, o, ka jingheh jong ka um. I da dep lum risk hi, ïoh lai chon video ïa phi. Phi kam da chong phi ha ïung, ïoh phi pait ka kani ka video. Te pait, pait ba. Kamnu la enjoy, arto la enjoy, tang wa ym ïoh sa u lai u pyn display, u pyn ïoh ïa phi kani ka khubor, kawa em hani hapoh National Highway Lumshnong. Te kam wa da ïoh phi paidbah. Ka um la da dap, ka mo la da poi hajrong kani ka surok. ते जितना भी हो सके भाई लोग जो क्वारी में काम करता है, तो देखो क्या हालत हो गया, आपका पत्थर सब रास्ता में आ गया। कि वो kwah mo wan thied ini, wan thied, wan thied, enjoy paidbah. Paidbah paisan, kini khynnah da enjoy ka kani ka surok. To wa da lai ka um, da chlai ka um ka waterfall. अभी इस रास्ता टूटने के लिए भी ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। पूरा टूट गया, पूरा भारी हो गया। Da dap um chini waroh, da chlai ka um. Te ni ki quarry la da heh ka um. Te da wan ka um, kam wan ka ksait noh likai. O, cheta da ïoh ma phi paidbah. So, la ki por ka sngi da dap um chini. Ni ha wah yong ka na Lumshnong, ka mo la jan khain. Kani ka surok u man ko kam ka surok warim. Kawa ju khain wa psiah ka trok hapoh. Te sngewbha company walo, जल्दी जल्दी काम करो और अच्छा से बनाओ, क्वारी वगैरह सब इतना बड़ा पाथर। Hello, paidbah paisan, kam wa da ïoh phi hani hapoh Lumshnong, tai ka um pait shu. Yo, kani wanrah ko ïa ka jingma ïa kani ka National Highway, ka khain ko, ka ïa ka ar ïoh ar lai ka chor kuam, ka JCB lai ka wi ka hi, te kamnu pyrkhat phi paidbah. Kani hoi mo, am man ko. Te kani ki nong, ये जो इंजीनियर है, जो काम कर रहा है, जो कॉन्ट्रैक्ट लेता है इधर में, तो थोड़ा सीरियस ले लो इस मैटर को। अगर बारिश आएगा, सेफ्टी होगा। देखो, पता, पता, तू, 12। ओके, बंधु। हो गया। तो, देखो, chlai ka um. ये देखो, अभी JCB एक तो काम कर रहा है, ये भी एक एक है। और बड़ा बड़ा पानी आया इधर से, देखो, इतना जस्ती पानी आ गया, तो पूरा रास्ता फुल। तो ये जाम हो गया पीछे, देखो, इतना लंबा जाम, तो आदमी लोग तकलीफ। हाँ, बहन। लाइक करो, सब्सक्राइब करो, जो भी करो, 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 फटाफट करो।